ka daw ba penlong yang ban mi na ka parti NPP syag BJP kalong ba ka parti NPP kala le donbor kala le high level haga jin syag ki kam election ki kam politics kanok parti ka di banyak lang ba ke grassroots level ka bigang hendak la shu buldur singin alor tak daw ni sutnat mangambat ki nangbut ki junga kami nak parti uba Cleophas tre nongrum uba day unong ay buj barang ba jong ka party NPP na nongpo constituency menta kasi ka ar phandai tarik nai tung ar haja ar phuar ul alaj ban pani so no ila dia ka party BJP lambat ki nongbo jong u ta ka bo ongru ba kada ka palong yaki ban mi na ka NPP ka dei hadien ba kala Allah ba ka party NPP ka le don bor palan dei namar kata kala palong ya uti urang ba bat ki nongbo jong u ban mi na ka te ka party akate ka singil aplyang sang bhai ki ka party the of president barang ba ka party BJP ha ka jala uba Ernest Mauri ha ka jingsa khilang da uba Tori Kharsati district president East Khasi Hills district uba Skembi Sweat district president Riboy uba Sonis EM president Mandal Nongpo bat harengkar ki wei de ki rirang ba ki long kami lambat ki khun samla bat ka jinjoin syag parti BJP ka long ba ka parti BJP ka de ka parti ka ba he jong ka India bat kababat ya u lakam sensyar pori bat ka jingle yung parti BJP ku hagini gisngi ka wanra sibun ka jing mentoi bat ka don sisa ka jing kli na ka menta ka ri jat menriu na ka menta ka uduk usuk na ka menta bengenti ga yok kot bat hagiliang baro hawneu arjar fulai ngan khuni ngan election ngamtip ya ka job karem ka song ha ka jile namar ha ka jingele ka don ka job ka don karem dan ngakermen scam ba kena genti nganyo iben kai yo so jong jinjo wala dangarem hag election ro ngan yaine hag BJP namar ngi ig BJP ka BJP ka dong jig kli na kamta ka ri India bro ko wei kumta ngan yaine hag na ka parti bat ngan tri system nam ta ka na ka parti ko jing pek ke jong na ban ka confidence ke bangadon ngasngo bod ka tiket BJP kanwan hangah lainnya ke komunis umdon syuk ke parti komunis kalapat kalapra kala umdon syuk ke jingdon ke jongka henrei ka Bharatiya Janata Party ke BJP ngidon khat pra kror ki bala rung ban join sekani ke parti pilong ki bodon bok ban yodon bentap kani ke parti ha ka bangidon hado sanspa tam ki MP ha ka Lok Sabha bat ke Raja Sabha bat ngidon ru hado daki hajar ki MLA bat habaro kawai ka jelah po India langsung syar da ke BJP like no tang ha Punjab sensyar ka Am Admi Party bat kat to kat ni Tiliki State basung syar da ke Kongres tang kawai ke state sensyar ke Kongres ke Rajasthan bat seti sport South Indian ki don ki bak sensyar da kini ki local party ki padai na katu kathai habaro koi ke India langsung syar ke BJP bat ha North East ru tang po Meghalaya bat ha Mizoram ngidon kata ke jingye sunrop lang ke coalition government ke Wengyong hanrai habaro ki wei ki jela langsung syar daga sen BJP election ke Bladep Santili election ki Santili state ke UP ke Bahetam po India ke job ke BJP Marway single majority hapo Manipur ni job Marway ni yok mansina sarkar Hagawar ni job Marway ni yok mansina sarkar ha Uttarakhand ni job Marway ni yok mansina sarkar ngirem tang hapo Punjab ha Punjab Kaseng Am Admi Party usumbol jongkade usunsar kilek cipat ba daktin ke bathok tiong bot yang APP on IAP ke IA kalait bantang A ke by school IA lutkat badan daptang arbanai hadin belasna ke sorkar lapoi support Delhi Hakmat Umodi bat Kabul sumha ai pisah san pokror dan pisah ka BJP ke job nakikam babha nata kadau ngidei ban kersian susu ngidei ban penkain susu yo prime minister jungi Narendra Modi ubawan nakalong yang baduk
Uday ukun trong nong desya po session rel. Mo cai wang. Andai uday Prime Minister bodon bortam hapo ka partai. Ladaw Modi ulay sepo Amerika. Ulay sepo France, Germany, wat hari China. Kiyang ki ay keburom.